Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mentaparlok nganya tu kanaya pi syapang wei brio bat ka kerteng ka jung u kalong u Archimedes. U Archimedes udai u scientist bat u nongken jingken u bastad bha lakai u Archimedes ha Syracuse ha kadelunong Sicily jongka ri Italy hausnam arspa prapunyo ha shwa u Chris bat ulayap hausnam arspa kadar ha shwa u Chris ha Syracuse. Hakawai katma persya yaki nongsyun jung u Archimedes ulashna yaki kor kibor kiba he haloru mausiang lingba ki kor kiba ulashna kawang daki mauba yaki ling yapom kiba yat hadurio bat kita ki ling yapom kila ngam lut syapo durio. Hakawai pat ka portma u Archimedes ulapan yang daki yit kiba palat hirin yang brio. Haka jingten san jong kasngi u Archimedes upen palang da kita ki yit ya ki lama jong ki lieng yapom kumta ki lama ki kem ding shat bat ki lieng ki pululut kadar u Archimedes ustad bha haker kom snakor snabor u nang ban penon kam ya ki shalingka ban kli wat ya ki mauba mausan kila don ki ba kli u kumno pila ban le katne laju babu Archimedes ai jakayanga tangban yeng halor ka perthai bat ngala ban khlu penki ya ka perthai baru kawe hisin us im Syracuse ula suba baka pansnyet ksier ba upashna ha ubanie kaduna bha ka ksier haka ula ai ya ka pansnyet ha u Archimedes ba unwat ya ka jingsisha lada umnget un ai ka jing pesaja ka bajur ya u Archimedes ula tangyong ngan bat umla kren briushu hakata kapo kadba u Archimedes udang perkhat duryap yakane balapha usim hakawe kasngi u Archimedes ula mare ban lechsum hakapung baya sumlang pajba ka hakane kapung kala shlei mier u Archimedes tang supoi hakane kapung uringko pum hapo pur mi ka syabar hakata kapor u Archimedes u kendit threat bat ula perkhat bha hangta anda ula yo jing start na kata ka jing perkhat jong u George u yeng bat u mare saying uda perta artat ngalasem anda ula poi haying u sim ya kata ka pansnyet bala ai usim bat u pengam hakawe ka dabor ka baslei bha mier daka u theu ya kata ka ka bahap ne slei sabar naka dabor hadin kata ubu patsa ka ksier nala kane kadeka ksier shisha ka bakhie kaju bat ka pansnget ksier bat hangneru uthau ya ka ka bahot sabar hadin hangta u yanujor ya ka jingbun ka ka batu sabar jong ka pansnget ksier bat ka ksier nala usyem baka ka batu sabar jong ka pansnget ksier bat ka ksier nala kamlong kaju persangru daka rupa teli bat kiwei ki tier kibaya kaju ka jingkie ban pengam hadabor hadin ba u Archimedes ula deble ya kaneka eksperimen ula let yatu no ya usim ba ya ka pansnyet jong u labu duna ya ka ksier bat lale thok daki bani nong snak ksier ya kaneka eksperimen balale u Archimedes lapenon kamru hakikot pule hadu kini kisngi ya kabala tip kerteng kumka Archimedes principle naka benta ka jingbha bat ka jingmentoi ki nongrep u Archimedes kula pensna ka wei ka kor ka bahe ban ai haki jakarep hakata ka kor u Archimedes ula buru bat ukhir da ka ba khrwat ya ukhir ka ka kiu artet naki tendong da kane ka rukom ya ka napu durio laken shat shalo ringkeu ban ai yaki lingka hamar ba udang duryap lane udang kenya ka weka jingken hapo kamera wandrung kruk usipai ki nongsun
une usipai Rom lane usipai Roman u Archimedes ula kawe kakti bat u ong artat apshua ngalajan dep sale yang akat bapimon lada ngaladep Henry uta usipai u klem pensengap yu ula sei penban daka waidlam bat ula krai yaka kli jong u hangta hasyen yaka takadur jingkeng ba udro la play bat la lenkin sak daka snam bat haduk menta ka perthei ka syusa haka lingo baka sanut klem datip ayu udang duryap kumta ban ajing start yaka perthei ka long ka ba pangmet ban yo sngo bakat u Archimedes u syusa penyap kumta lakum ka belang ka masi parlok lada pitang thanmai hakane ka channel ka jonga sngo pha subscribe sa ton on ru ya bell notification khnang ba phintip lada nga penmi video thanmai sngo bharu parlok banya like bat share lem syaki parlok ki jongpi kublai hibun parlok ngin se kenduk biang hakiwei petki video